Tongi aingo biang yo blay hagani ke sngi ba ngin ye kren biang ke ktien ke jo blay mat ngin ikai biang ye fi iki be kodor na kani ke Bible. Ngala kren na kani ke jing ikai jo sepang ke Jingpynim ka Bakhraw Katta. But ngalapan fi kambun na kani ke ktien ke jo blay. Aga jing day but kani ke Jingpynim. Ngalapan fi ba ke Jingpynim ke song tang namar bangi ong yo Jingpynim kamde tangkum ta. Ari po jong ni ke Jingpynim ni dani ke Jingpyn ksan ke jong Jesus Christ ini daga snam ke jong ke Jingpyn kentang ini lani pen kerpang ini ke jing siuspa ini bat ke jing map age ini kini gidi ke jingkel khu ke Bakhraw ke badan abang yo ke Jingpynim. Ande hakini ke por ngakwa nganyalam fi sikawe per ke nongrim haga jingi day bat kani ke ju hi ke subject ke bangi kran kita ke day ke Jingpynim ke Bakhraw Katta hiya ke jing puli Bible ke bakhambun ke bangi yo i na ke ktien ke jong play ba hot ni tip ba ke Jingpynim ke day ke Bakhraw ngila yo jingi kai Andrei balai bahaba ke Jingpynim kalawan ke Jingpynim jong brio balai pat ni klem yo i begitu kisau tuli ki bangapen ifi ki klem da tri kama ke Jingpynim ba klem da poish ke ke Bakhraw kat kong ke jing kraw do ke Jingpynim namal ka wai gadaw ngan pen ifi gadaw ke day ba adin mangilayo Jingpynim Nilayo rung sigita ke jeka jong ke jing dornakat ke jong try but sigita ke jing ke pertei ke bakin jaman sim. Hot nilayo ban long ki khun jong blay nilayo ye kaban yo rung sigita ke jing IA ke Bakhraw. Henry buon pedeng jong ki briu ki bas yo mat ye ke bakum kita. Ki sakut no ki sange no tanghang ta. Bat ki klem yo i baka ei ka ba ki snotro bagan trika ma ke Jingpynim choki na ka taga daw man taga sking kwa bangan hikaye gani ka ba long simple gani ke jing hikaye tambaga deg badan kam nan wan ra ye ka wei gani khot bat ka taga day hadien bangila yo ye ka Jingpynim hadien bangila priang ye ka Jingpynim ka Bakhraw lingbao Jesus Christ ubao try jingi kaya ka bangi ban le nang ba kaya ka badan po ka Jingpynim bagan try ka mga Jingpynim jingi tingin ni puli bat nga nang ni nagasiti ka jawab sa Paul siya ki kolosay kalanang ka baar kadakhat ka ba henry ka ang inigiktiyan nang puli siya at ang artaligid khat wang namar kata kumba pilapdiang yaw Chris Jisu ubaw try kumta tuyad hau balapin suthiet ifi balayete ifi hau balapin ne scam ifi aga jingat kumbala hikay ifi fidaroy ker hay haka daga jin ayo fi kani kadai ka banga kwa ngan pin ifi nang nishkmat Badien bangila priang yo Jesus Christ aga jingim. Ngila yo rum sigani ka Jingpynim ka Bakhraw Katta. Hendrei ka bakhambun hi ni poy ga jaka ka bangi klem poy pat siga tong. Lani ka klem da yo i bagatakan trikam hagi bobon. Kadaw ka day bangi yay like nakani ka jing thaw ka banga puli mga hagi ni ka par. Bawa abso Paul wang hagi ni ka khat ka ban riyo. Namar kata kumba pinapadiang yo Chris Jisu botrai kabaning kong uang kumta tuyad hau hadin mengila padiang yo Jesus Chris gila yo ke Jingpynim ngimla te baniat pat shabar na ke Jingpynim ngimla baniat la ke jang pat karukom im
Lalang itay ya ka ban roi ban poi shi ka thong jung ka jing shekel play lani ka jing im jung ishimat. Kadi ka shongru adin mangila yo Jingpynim kumnong ya karukom ya ka ba kumno namala na pim ya how try lada pim ka jing ya jovi galong shabar no try shabar na gilinti ka jong play shabar na ginongrim jung ka kitin ka jong play finum yo I baka taga Bakhraw haga Jingpynim baka niyo pao haga jing im jovi figani ka ba ang ya hau kadai ka Bakhraw palat ka ba mat bangim day shubanya dagarukom jung ka pertay ngim day shubanya dagarukom jung ka jinglong jing im ka bangis ng tho le sikum ka jing har peteng ki bobuan nda bangiya agani ka jing im jung ka Jingpynim ngim la shuban persuriya melodi bat kani ka pertay Bible ni ko ang kumta tu ya hau kamot ya hapo jong kani ka Jingpynim ya hapo jong Jesus Christ lasi tang kandiat ngan si penipi kumno kawai tang kawai ka nongrim namar nganum la lesi ban krendot igini ki namar kin dai ba jurong ba ban yat ba utrai ki dan sibut ki kendre kawai ki khat ka bangi shai ba ka ta dai na ka shiti shiki Ephesus kul nang ko besan ka de khat ka ba khat san war so Paul bu krendi ka rukom ya wang to kami ba te kumno pia omkum ki bam stat nrekum ki bestat kami baha kumno piat fi hadin mangila yo ig Jingpynim kata ig ktir ni de ban nang ban kami ba ban pet yala ka jing em kumno giat kawai ni ki jing tho jong po lang ni gadai bangite banyan da ka jing stat bangite banyan kum ki bestat Nasutanat bahay kata katiyan ba ang ladang ila don di Jesus Christ hindi ba niya baru try baladang iya pa hapo jang Jesus Christ hindi ba niya daga jing start fika ni ka ba ya daga jing start kada ka jing em ka ba kotor palat aga jing islandy mensyuwa ngile be ngile kelumar ngile ki bomday ngile ki ya kelumar ang ipoy ka jing andre benta lada filamat yung Jesus Christ bila yung amat ini ka Jingpynim ka Bakhraw kaba don kam din kong ekade bapinang baniyad autray baniyad daka jing stat balka jing shampang kaba wan no play uni kai fi bapiniyad aga jing stat ngayo I kani bagade ba don kam palat ting tengila priang Jesus Christ niya karukom shekel play jingi karukom ya jingi pan kapoy siya babakla niya aga jing be niya aga jing le kelumar nile be karukom ya higani ka buong ni kami ba kum no piyad kum ki bamstan andre kum ki bastan kani ka buong kum no ni bitim buong daka basi uspa ka par na bagini giski kilong gusneo Nabakum tato wat long pigi ba bit ndregi ba shampang kay ka man ka jong try nabi puli bahay gini khar kiba nga puli mga gini ka par giba polo to kini ki kintin kiba kit jingmat kiba Bakhraw pala banya daga jing start ka way na ginogrim ka day daga ba sil spa ka par daga ba sil spa ka par kani ka jing im ka bangi mentali lay ka day ka ba kodwar pala haba ang sil spa ka par ngan pen fi lada fidan jing start fitibam ngidan tang kindiat ka par kamta mentali lay ka day ka par ka kodwar ba niya ka pisa lada pimdan jing start ba niya baru try pinui bagapor ka ba pipenut kanto
ia ka por ka ba piyat ba utwa haga jing so thu jonga kata ka de jing sha ye ni khat nama gidan ki priu ki bala shakri yo play ki bala me haki ki ba me dei bat ka por ka jonki ki ba penne no ka por jonki kim ken ko ri ki ka por shakri play ga ba ki yo let jing sen tang ka abalai duai tang ha ka ba snowman puli ki tin ki jong play tang na marbasu dei ban puli kame be pala ki kam ka do ki kam ba yin ki kam ba sem ka yap ka im ka kawai dawai ka ki mo ki be ki ni ki pang ki crow lam o bin ki ari ni tama de pe ba yo kata ka ba biya be try pikem na man sil spa e go por ba bin shekri u play ba bin yo i pi penene ka e go por pi pe ba a ga ji im jofi pi miss ye ke ba crowd ban ka por ka na ni ha Repet igani na margam ko ang krinslam igani wong na bakum tatu walong gibabit ang tayo ang ya gibastar ang ni wong walong kum gibabit balay wong da ka ba hang ka igaman ko jong try higa jing start ka Bakhraw ga digata manginaman hang ka igaman ko jong play kaman ko jong try ngala ba nong kam de ka ba bangin snow to andrei ban tepat ia kaman ko jong play ang gichin kadang kam mafinang mania baru try ang gichin pentemai jong gichin emang asni namar ban shakri you play pia ban tip ia la ka jong ka jing khat ka jong play jing ai ka jong play ba bin tip ka kaman ka jong try ka jing em jofi finum poi sino la da pimia baru try pet yan pen i fi ni ka por hagani ka khat wa long pi ba bu ai de ka wan ya ba don ka jing kin rito long pi ki ba da men se pi ka ba ya baru try ka kren chipang ta ban ne kum no pi jam ban dan ka jing start sis pa ka por tip ka man ka jong play ban dap da men se pitip ni khat ka ba rum ko da ka be kren par lok sam ki jing la kamat la da fidei ban ya baru try yo ye ni ktien ka bang ko anong ye fi la da fidei le ki ba dak stang ni ktien ka don kam pala de fi la da fidei fin ya baru try la ni how try hagani ka shiti ji ga so skul na ga san ga khat ka ba khat dai ka kren shapang ka ji long paralo ba vinya kren paralo gi sam gi jura figani ka kren ni ka kren ba fidei bandan ha ka company ha ka ta fellowship ka ji lang parabalay gi jingwa gi jingmani ha ka bani kren ni sam hi kita ka ga ba fi ha baru try himla ti ba ba ngalap dia ngi justus ngalayo i Jingpynim ba fi ha ba gi priu pertei ka ba bon ka por jopi pisang ba gi priu ka bam tip o Jesus Christ Pim jidon ka por ban isulak lang ban ruai ban mani ban tuai lang ban shakri pinum la setiaban poison sino Kadau ka kitin job lagi ban hikai shipi wala lang ka long simple Hindi la rapikwa baga ni Jingpynim ka Bakhraw kan yo cheka kan pau kita gi jingkar ko ka banin kam fidi pinang mania par try fitip aga tu ngashim ni gi kai tang na ni khat ka ba shiti shigi kolosal no ba ar khat ban riu ban yaw wo sa ga we de wo bala pinsu ti yepi hi
Iway piwikti ang hangni. Hadin ba pila yo Jingpynim pihaban snot ho. Ngan pen ipi bot lihan. Kajing suthiet. Kadai ka Bakhraw. Pikin mau gitu ke gospel gitu Matthias dan Bakhraw nang bakhat lai. Pikin mau bo hukum bo hikai jisul jipang gitu ki gitu ke mau parsi jauh nombe. Pikin mau bo Ukraine jipang gitu ki South Ligi Cheka gitu sembah ha. Pikin mau ke jaga ka ba ara ka bo sembah ha kadai. Ha ka ba sembah ha rei kadai ka jaga mau. Utu jingtho mi kloi. Renda ba ka shit sngi uyap ter khong na. Nama ba dan tiet. Kakrani ki brio ki ba shakriyo play. Ki bamtre ban ngam jaleo haga jing ki jo play. Ki bamtre ban ngam jaleo haga jing dai per play. Ki bamtre ban sutiet haga jing jo play. Ladangan keren ni fi kata ngan su awai tang si kentian. Unu brio kanu go brio ka ba ngala yo Jingpynim. But ki ba khlem sutiet haga jing ka jo kres. Ngan awai nang ni kamdan jing mentoy ki Jingpynim ba ya. Kamdan jingmat kajing sutiet kadai kaktian ka Bakhraw tam. Pet ngan puli fi naga city kajang kinang Ephesus. Ka city sigi Ephesus kalanang ka balay. Pet kajing thwa jong afso Paul wang kumni ngan puli. Wang agad khat ka bakhat prangan puli. Wang knang bahabala pensu tiet bat bala pensang nangrim hagajing e. Pinlam ki baklan ban champang lembat ki rekhoy baro. Ka ege jing jalan kalenter ka jing jalew jing jurong. Bat ban tip ege jing et ka jaw kuris ka palat ege jing tip. Bakum ta ni opendap e fi shedu ka jing dap jaw play baro. Lam tip da ka waipat ka lenti ka kham khraw lat na kani. Na tip ba gani ka ka wai ni lenti ka khraw tam ka jing em jaw brio ba ulat ban. Yat ka jing em kristan ka bashisha. Pidan ki brio ka wat da ka waipat ka rukam. Persyang da ka jing la jaki. Persyang pensengu bahayo play da ka jing la. Tuai bod kanta. Pulik tin ka jang play da ki bod kanta. Im ka jing im ka bala e pe penjanaya la di. Persyang da ki lat baro. Ndai kita baro ki jing la. Lada ka klem day. Bala pengam jeli fi apa jing e chop lay. Pim sngot ho e du e. Jog lay. Namar kani ka lanang ka balay jogi si gapsas ngapulil nang ka balay khat pratet. Ya ubri u bashakri blay. Adim lo yo Jingpynim. Ude ban kham ngam jeli ba. Aku ji e de dongres. Ndan dang rim ka Bakhraw kat kata ndan shuda ka waipa. Ngaju ong barabara gini nang keren. Lada pimsal tho igi e jo play. Lada ga ji e jo play kala pcha ga dono chofi. Lada fi klem ngam jili o gini ji e. Pigini ga bang bala suit hit pigini ga bakran jabang kaching ngam jili o ga ba pik chit
ia kata jing it play no play kani ka bangam jili ka krani kata jing snow tho adu kan no kata jing it play ka bam la shu ban berkat lani ban tau adu kan ka kraw namar kani ka jing it jong play ong hang ni ka ong kumni ka kran ba ka dei ka nongrim bala pisong nongrim ha ka jing it udah orang ni pinang kiba klande ban sempang lembat ki riu khoi barong kai ka lenter kai ka jinjaliu ka jinjalong ban tip ka jing it ka jong kulis ka ba palat i ka jing tip barong macam berkat i ka ni ka khat adu ka no ba ka kraw ka jing em jing nomor Bapinang Shakrio play, Pio Educat no play with it. But cut Bapinang Shakrio play, Pis no Gajing it, do not Katagaba. Nala, but on Gadegaba, Kapapakla. The Magajing it, Kajo play. Kaneban the pencil to Hantai Colosai, a shimmy and a hot, Puliatan Nagaba, Art Colosai, Cotton Ring, and Yo. Habau kren ia kini ka ba pensu tian ka kren ni ka jinglang mensim ka ba pidangam jeleo ka jidai ba ka jingit ka joplay na ko bai ka ni ba kan kta ia da no chong fila ni ba fin pensau nong remela dia ta na mar shabar na ka jingit ka joplay ka jingla jopi ban pensang le ki na to try le bile ka bai ba ka kren chai de la dangi ai ka ban thang lo la dangi nan jingit Imatoy ay lang ikran di kitilit yang laragim dan jing imatoy ay lang I know mo ko ibadok ko imatoy kam dan jing mut larang ikram rung si jing it yo play ka jing it kedi ga nong rim but ka jing it kedi ga ban sa si ko ban jikot katto ab to pol tho sti ki ban kon koren lam khalai bro ko mai khalai tali ki khol ko tan si ko jing it ويعني سبوت خاي شيتي جو أوكرانيا بقى جين إيه كده النمر جين إيه كده بديه وبلا يوم ما جين بديه تكناو مخرن نغني خنديات إغني با بين سوتو بوجيسو بين كن ما مخرنش كراني بوجيسو ندوان وات يو بتشاس دين جين باي دين جو ندولا بين باي بات يو Dawla Shong, Ukhat you, Petras wrong, because Simon Konjo, Jonah Mekam, my man, you have any lysin, who lipitable. O qua Bagaji, eat your blake, can Kasaya get down on. But when the smoke hole Bagajing Shakri Blake, I'm shocked. Fiki don't bring about what board, don't bring about what Jingpynim sled, don't bring about what Jing I German same, don't about what Jing tip give a bone. Cringe banga what igijing mo ikatagijing one asin jo jisu cringe banga taika mo ikataga millennium cringe ikatagijing ikatagijing mo an ono the way contain cringe ikatagijing bitarga don't play ni ngan ong ni pigo le pitibam ngan bu ore ikatiem lele laraga cringe taiga ni ruang pitibam wala da filamat yo just press Kajing Shem Jopi Jisu Madeba Picham Namar Bawu. Banda Philip Piang, you just crispy up and suit here and you get Peter Ballet. Namar Ndabaka G. Jung play. Kapaniad, Kayalam, Kalong Nong Rim, Kadap Kashlay, getting in Jockey. Pinui Pinum Tian, you get Pinlong prepared, you got the G1 Jung try. Pinum tinyo to marat klaw. Na ina ni primo kren tayo marat klaw. Kren tayo adhar. Kren shiboni ki belong kibasulong banong no. Kaba wanra kum kekenja threatening ayure. Kaba penshifting pen ngiu pen ma. Nagkakadaw na pipuli kishiti kibadukong gojong yanis kong nang kabasaw. Kadakot na bakat praga. Ang kumno kong Ndajing shakti yang agak jing
ya even chep tiang ko bidan jingin pitebam ko to ko khat na bi pule ba ai ko context bro ko wai pule tangai ko khat ko khat new sheneng ru jong to ko shiti ko kong yales no sao Ukraine banginum chep tiang aga ta ga jin pun pau ko jo ko mat nda walu jisu banginum tiang fi teng tengi kai ki prio e pe de ke le ke kat ba ko jingin ko ga terkho bishni brio mohon ya no mo shu ong no ko ke tin shu long chep tiang ni ki wai shu hun bu ki wai ki roi suk bu ki wai ki ya chak khamat nang ta shu thomye no shu thot no ha ga ko piเป็นโคตรเยอะดีบัดกระโดดโน้ตประเดี๋ยวก็บอมโคตรนักเตะดาวกระนี่กันนี่เราเตียนกับขับดัดกันงามเจริญเสียร้องสิ่งที่ยิ่งจบเลยสุดที่เราจริงกันเปะเราดีกิจลองเปรี้ยวบาร์อีบอมได้กันเปะเราดีกิจลองมันเสียมสุดบาร์อุดรนี่แหละกิจยิ่งจบพี่น้องทารายสเนปเป็นอีกแมนนำบัดกี้พินลองคอนเทนต์พินสุกพินคนแบบกจิงเอ็มจอฟีพิลานกจิงเอ็นก็ได้ก็นอกเลยก็ดาวงากำลังคันดูเครนบริอาอีกท่าวาลากตารุงำชิมเครนลุดอีกได้อาบ่าวพอลทออีกตัวสิที่เชกิคอลสายก็นอกกับอาร์ก็ขัดกับเรียวเหนียวโอ้บาลเป็นสุดที่ดีฟีBagababot ng tawang balayayte ipi hau. Kani ka ba yayte kani ka ba build up mo tay. Kini ka kitin tay habang tay ka ba pensan mo tay man yayte. Balayayte ipi hau. Mat bala pensan ni fi oh ngayo I gid khat bible artli kabakren se kabatay kawai gadi nagashiti shigidang karin kabanung kong kalanang kabakhat sao kanan ko gid khat kabaong kumni kaong ngan puli nagal nang kabakhat sao kadakhat kaba ngini puli khat kapa ar kong kumne namar uta ubakren dagat lit pamtip ubakren lagi brio reo bleken namar non musuto reo mensi ukren lagi jingmayan puli khat sao kong kumne to ngini puli khat kabalai kong kumne uta bi to pa ukren lagi brio gaban tay bat ia gaban pentingan bat ia gaban hikairo uta ubakren dagat lit pamtip utay ladi reu tau be thulu pa utei ga balang nda fi puli ga tai ga ktien ga jong polski kolosai o ambala yai te o pitei ga no kawai ga dei ba fi difin sa thoi mun se ma kho jong lai kane ga shiti ga ki kare ga nin kong lam khat sa kren shibang ga jing ai jong mun se ma kho kawai ga jing ai ne ga dei ka jing duai la ne ga ba kren ga ba ki thule pop te Utau ba itkhul pa utay ga balang re utau ba duai ga tlen pamte utay la de utay ga jinglang man sem la jang kani ka kren chepang ka jing pindat do man sem ko bat nda filadan man sem ko pila ye ka bat duai da man sem ko bat ka tay ga jing chofi ta da ko shiti ko jong ujuda ga dan tang ko wai khat bar pho ko nei ma phi ko ha be aba phi ya tay la de fini kitin tay haba phi tay la de ga jing ya ko khot tam chofi da ka ba yai duai how man sem ko da ka ba yai duai how man sem ko ini ka dan kam Katta ba bin su tho igane ba pinum la ban tay la de la fim dan ya man sem ko chok lai pidan kamal su tho ruban angnot man priangi ka jing duai pa git le nama ka ba duai de git le bam te ka tay ga jing lam sem jong pe ko ba ka jing mo jong pe gam su tho hare ya pa ka do no jo pe pikiran ni ga ke ka ba ka jing mayan ka jong lai
but ni ai te ke jinga ke ko chau pi pi apa ni ai tuai au men se ko pin duai ko no men se ko la da pin da ke jing duai tele ni don kam man yo slow ni chi kai su si pa te hagini ke por na ma bang krena po gi lai ko minute en pin ko chuai ka yo se pe tengi ke ni ji kai no ke don kam tangi ni le dang ni ai ko yo trai ko pa da ke donot ko slow ko palat ya me tuai ko pa ba ma angi ni ke jing pin ko Bakhraw Katta pelong ni bagi nama dia ni sih pelong ni kan tuai bagi nang ni ke ban suti bagi ai te Derby ai tuai ko pa men se ko ai lut se me ko poro ko tengi do chisu mi tuai amen to blen ko fi ko ya